Kini episode lawan Rashapi dah KR Enterprises. Batai ke one-stop solution na Batai furniture sets Shyieng berinternet ke jongpi berpilak dan pre-book yang customized sofa sets, dining table, Godrej ngelor kiwe ke tum ke budget ber ke design ke kuat. KR ke end-to-end construction solutions naduk architect and planning adu ki kam interior Shyieng kemai jongpi. Wani kujat hagi dukan jong ke KR Enterprises hayau tumia jowai lani hai surat Shillong na Batai jingtip berkamnya. Mentak singi don hang ni ha lari di center ha mau diang hang ni ha Neoscon arah jarak pun reu haba ki orthopedic doctor lani ki doctor Shyieng ki wana keleng kari India banyak crunch pang ki jing sham pat ki jing e jong ki kam sumar Shyieng yene ben ngi bat pe ki don ayu ki pat bab nong halor kan ni kamal Doktor te long pencuba tai ke ai kan ni Neoscon arah jarak pun reu Neoscon arhajar arpun riu. Kan Neoscon ningkong ni Batai pi. Ketika North East Orthopedic Surgeons Regional Association. Surgeons Association. Nerosa. Nerosa ketika ke group of kita ki orthopedic surgeons nani ki Dr. Shyieng. Jong kenika North East baru kawai. Ni ngidan ke association ke bahek. Kata ni kot Nerosa. Dia katakan Nerosa pada kum kita ki surgeon jong North East baru kawai pada. She nem ngia kenduk ngia penong conference. Sudah Neoscon. And North East Orthopedic Surgeons Conference. So Neoscon. Dia kata 26 usnem. Ringi penlong man la usnem. Kini meminta ketika 39th edition jong katakan Neoscon. kum gini ki jing lang ai Sean kum filai dat ben lang kum ne ki ai nang ni sakmat fi thmu ben le kum ki surgeon ma nan kum ai Habang ya lang kum ni ngisai bo ka team halor bangin main discussion ngin yakren spang ki andre ngim yakren tang spang kata ka main team yakren spang bon ki ki de jing pang jing stom ju ki brio ya ka mentau snem ka team ko jungi kle neglect challenges in neglected fractures de mut ki jing ki bang ya kendo haba sumar ya ki ya ka Khein jadi Shyieng ki ba Khein ki bela kum tu di hang ni ha shikini ki North East jungi kam tang ni ha state jungi ki bon bang gitu ki ba ki video pi ati bi nda ki la Khein kum tu ki le sumar kasi ngim long percaya ke sumar kasi di hanre da kam biang da result dia ti kum ta di hanre ki dan ki ba mulai sumar shunur shumut bisi ang bangi ngi shumut kata ba melelei ki kum tu di kisah slam tika benang slam ketika fracture klem sumar klem neglect kum tu ka rukom sumar ka kam shitom no kan kam suk kum bedang yo fresh nang yo thamai kum tu nang ta dang yong challenges in neglected fractures. So can you just tell me your stall here, what do you do and what do you sell like? We are basically 25 years service in this field, India based company, and we are serving entire India and abroad also. For implants, we are basically known for implants and instruments for the supports. We already sponsor workshop here, Neoscon 26, and some of our doctors are using our product and happily using our products. Or we are displaying our product here, as well as we are selling also in our products here. Kore fi ba man tas ngi hang ni ha ka stall dong pi te long pen chupa tai hendet kai ka organization kan beli fi bo ni stall ni tas ngi boleh sibun firu ba na san hilawan ban ya keren mah ban ya discussion ban ngi ka ngi dei ka ni ka organization lan ni ki kita kat community based organization tengi dei hak state level mah kidan pat ki primary ko tip sati hamal kisnong menta komba sau pau plus ki koptip sati kala dan kila affiliate ban ni tengi pengidan state level ban page ban khmi komno ban penbit penbiang lang mah ki bodo te ka jing thmu hi ka kongsan ka long ban kan tiu lan de ban penne pan sa ki ka ba long traditional mainly traditional mah ka ka bang ki long chwa man chwa lan de ki me ki patamen jong ki la ai pateng ni bat kani ngi sim ba kam dai tang ban penne pan sa de i ba kan ai ki port ka de opportunity ru komno ba kan ai jing im mah livelihood opportunity from this nakindi ki ba long locally available. Kumlei pi baro mengai Dr. Wanbut Mis Tengah ngadai senior orthopedic surgeon tinga ru ngadai president jong ko Orthopedic Society Shillong tingi kemen ba hadian khatsan snem bang yo ban host ye kani bangin priang ye kani ke Neoscon hang ni hapo Shillong
Pi ka team jongi menta ka de ka challenges in neglected fracture. Ti pin pek menta watang men ya ka ba menta menin apo civil hospital ngi don hadu South Lake case ka ba teng ndala la ni ki nya bicycle ni any accident ti teng bun ki patient jongi ki lit sumar kasi ti mentaru wat apo civil hospital ngi dang don kini ki kelung arngut ki bawan hadin lai benai ki wan ban sumar ti ka ba ba yangi bangin sumar ndala dirpor ti lengba kani ke conference tinggi kwa ban kentui ki ba lada pidon kano ke jingmong lani ke jingur kani sngobha ban liwat jingerap syaki hospital ti ke impact ba ha ka jing thir jingmut jongi mentah hang ni hapo kani ke conference tingin sapenmi ki khubor hapo ki social media ya ke impact ke bangila ban le ti ki impact ke bangila ban le ki bun ba ti ya kani borok hingin sapenmi ha ke social media lani ki lengba ki patai kot kubor. Lingba ka jing lang jonki Dr. Smart Shyieng ka Neoscon arajar pun reo kadang pen klan ika jing Smart Shyieng haka jela bat hakari borokoi te katang ya apa syabakut nganang san hame kongwer na ufo media kubleshibon.